Kaseng Nyutrap National Youth Front Northern Region haka arpu kendai terik nailar arhajar arpu lain kalalit benpej ya kesurok na maulahu syapam latar kabajrong kumba pra kilometer hadin bakani kesurok kala syai ben bon snam klem dan bepej ya kani kesurok bat kabala isen ya ki pat ba ki basyong basa syakini kishnong ban pindan kam ya kani kesurok kabas new hakani ke jinglet pej ya kani kesurok lalam khmat da usam larang ba Marcus Martin Presiden HNYF Northern Region haka jingdan rengkat uba Gabriel Mensong rang ba shnong maulaho u brother Edwin Dizoza naka Superior of Christian Brother Community Terkhang ba tas dekhar rang ba shnong Terkhang na lor kiwe pat. Habakren syakilat pathai khubor uba Marcus Martin ulaong bakaseng kan salit kendo ya menteri badai pej ketenat PWD ban keren halor ke jing kipat ba uba Martin ula kenturu syakinong mi khmat ban shim lem ya ke jing kipat ba lah hasor ne hanong kendong namar kadai ka hok jongki ban yo ya ke surok ka babiang bat ban pendep ya kani ke surok kamdai ke besei na ke plashimet henry ke belamang hi da ke skim jong ke sorkar kemi kipat ba nong shong nong jong ki lai teli ki shnong ki ba pindan kam ya kani ke surok ki ba kentup ya ka Terkhang maulaho bat pam latar ki kerpat sya ka sorkar ban shimkhia ban penyo ya ke surok rong ka babiang kum ba yo lem ki we te ngi kum kaliang da kaliang juga seng long ba ngiwan ban so ban skap ya ka sur pai ba ya ka ka ba ki kendu kum ba iwe ne ki no mi khmat na ka shnong Terkhang la kren ki don kam syai ka surok Pakidon kami hero kata ka lentik sengking ka bebet ka biang. Nomor kam tam si nong kendong. Pisoto i nong kendong kamot. Baleng iong nong kendong. Mar ki jengai sa ki jaka ki bakir le don kam tam kum ka jaka pule. Nanta ki jaka sumar. Ha jaka haka yo ka hat mo. Kakit ka ba long kisem singe. Nama kata pelong kini nong susnong ba kin wan hakmat jumpi kum ki nong tok kabor. Pan persko ya ki don kam jumpi ban pendeploy no ino surok ban ai no kata surok dong. Teji isa kani ke surok kaya sok na du no tinapo moloho. Kap penkut pat sya pamlata. Nak belum lo ke jisa ke don 5 km. Tila dak sorkar ke pai khmat. Kamar kam kani kam dei de ke state project. Mar kani lamang hi ka central scheme. Te so bundong ba kam sim singe ya ke government ban completely ya kani ke jingtrai. Tidak mar kata sung putong nang lengai chunwai ngin selai ban ya kendu yo PWD minister rangkan bat ki nok snong bane ki no gelam snong la putong te ban le penso pensap ya kacing pensateng mentei ban tri pendap ya kene ka surok kum ubut lom jong ki nok snong jong kene ka thai ti ngijui he ngemdai ban pram namar da pram ngi haban pram du ti gisnem ki bam khamun suwa ki kain do adu kita uprak dai ngai ko la nong duk ka kana nyu pari la dangi di penrem ringin penrem rai ni kentu pat ya ki bamun sahabat ki bamun taro kolong ba nai i ben ya ki nusnong ki kita ki nusnong jong kajela la dadi hanu kendong la ne sor aba ka bah jengki la mang kamut sumha se ban pendep ya ka ba ki dei bunyo mo ti kene kam dei bumi na pelajon no rei kene kene buan da ka pelajon ka sorkar pedeng ti kata kene kecing wan jungi hang ne kolong ba ni la yo ya ka jing ujor mo na kinong susnong la kirong ba ki rangsan ki bedei ki ba paikmat lene ki bajuan se kene ka benta kene ki snong ki thau ba ki lai ya ki jing jungi no susnong happy pe ki jaka lite tang ban ki koliru mlai mo ti Henry di mangi berun tak mensim kata ka mensim ke batrang bonong ba ban yo ya ka dukmat jogi no susnong kini ke bosong kini ka than Henry mar sedang nanti na marsin penok na moloho mo ngilap ba ka surok ka mo sutang ban ya itu
Tenam tak hal lor kata kan udem pelong ba ngi syai kata ka jinon kap jiki ya u belum kam tam ude u surok sno mo te nang liang chelo f ship ka ngi pelong tang ka jing wan jurep ndrai ban lei ai ngim la ndrai ba le ya ka bodon kam kede kti jok sokar te nang liang junga ngan sim jing kli bo ngan sim khai kan ne ban li kan du ya u piludi minister la ban dei hang no por ngin sap tep pat ngi sale ki jing tho ko dai te ngai skam ba ki nong mi khmat kam tam kum u ba mi khmat ba bat ya ka shuki kum u piludi minister ban roi ban par dam kan pa hiru ya kan ne ngi skam hi namar haba usim ya ka kam u dei ban pendep ela ka kam kata hai dei ka benta ka ba ngikum kita ki nong put ki nong tam ki nong siao ki nong roi labun nong haba ngidon ni ki mensim ha kanono haba pangnut ngi knut lagi sur sha pan pun sko sha upai ba pai lang le silabun nong khamtam he ka siao ka sian chung pai ba ka siao ka sian jong nong snong ha ka jing e ka bai ki ndut na ka pot ki por le mangi hiru ban le ra ya ka khobor sha ki minister le ne sha ki nomik ma chung chela dang katai nagaliam jong por rasul ban si mekanikalan banai kublai karpang ya kaseng HUNF hajing ilam jeng Pak Markus Martin beri presiden jangka ibu distrik kejungi balak kulai benawan jurip ya kane kesurok haka baik pai ba nang sing sinong jengi jeng kini gilai tli sinong kata kamau loho terkhang bar kapamata kilamat jenge sisya daki pau snem dengan so ben si mekanikalan ban karpan ikane kesorkar ke bamenta bagari ban siang rong do mardor yune surong namar ba kumbani tu ipi bakane kade sinong ke bala alat spak snem kane kesinong terkhang namar bakane kade kesinong haka ba kabalang katolik apori boy kila along Kristen ningkong na kabalang katolik ban ba kane kesinong kala penmi ru iwe ru krau jong kari kasi jungi kata kadi upadarsi ting sosi berong bakat kesinong jong tau ru krau jong kabalang katolik lene jong kari kasi jungi ba kan sya ibin kumne dengan soban kerpan ikane ke sorkar ke bamenta berban kerpat ru yau MLA jungi bamenta mo iba Charles Margar pun le kerpon syak sorkar kanang ba ke sorkar ke diban siang rong no hai gini gisngi namar kumbalong himenta namar bagi pai ba nang sing sinong jungi kemat sibun kecing namar ngitip hi bau surok de bulum jong ka yok kon te ngatrai na kaliang ka HUNF pila hi kat no ke jing sosan jing pai ba nang sing sinong jungi ba pie lenti namol ho syadu terkhang mat kano tam lele na terkhang sya pamlata te nakaliang ga jonga kum unong sung sinong jong ga sinong iso pun kerpan ek sarkar ba kade ban le kham kloi namar ba ka sinong ka bala palat ek spa snem mo dalor kata kam dei tang ka we ke sinong ba penun kam inu surok henrei hadu lai tili ke sinong penun kam barang ta uni surok lada ka sarkar ki sumkhia ula ban mi ru sidu sipo sinong umtrai Deudai usrok bakung san bah nak mentai pai ba nok sing sinong jungi la kalong haka kiet ka ba la ne la kalong haka no kono korkom te na kaliang junga ku munok sing sinong jong ka sinong kaso ban karpan ekane sarkar ka ba menta ba ban karpan rio MLA ba kidei banle no ya ka benta ka bakung san kata ka di ban siang rong yo no surong kanang ban pensuk ban kentiu ya ka yok ka kot jong kirong sing sinong jungi tangkatai ku de ka e ka ba ngai i ajing sya nang leng junga ngam dade uba kham chang na de uba poi sa ki benta ki ba ka sarkar ne ki kontrak ki tre re ngai i ku munong susnong ne ku rumah snong bandang su tre menta kendiat snem ha bade bat ka jing jong ki ne ki nong susnong ki ba song wa sa ha ne ka dong bat ka than ka jungi ba ladang indu jor ya ki por ki pamensua kalaya pher kendian ha bade bat ka bamenta mar mensua ladang i kren ha bade bat ka surok ngi ba mensua kampat don ka ke emong ne long kalong suruk kendeu kumto da la subut la ka slap ka breng long ngim poi se sesno banyai teng haba ki nongpang ki don ngim la ban lai po hospital te hadin bala pentrei nang liang ka sarkar habade ben suruk jong PMJSY scheme te kendian kala don ka jing ka komle pengwan kal kamsuk hanrei ka ka bangi nang liang jungi kumgi rang ba snong ngi kwa menta kalong ba ngi kerpa sa sarkar mala lada long ka bala makin sabha ya ka ban penkala nagane ka badon menta sya ka wipat ka benta
kata kalong hawadi ngikwa nagliang jungi ba kalong be kasurok rong kata kare kijing kwa nagliang jungi marngi siam kijing hawadi pamta lakum no mentala kumba si post na me kala yat kane kasurok long yi ba kala sedang du lane kala sedang jot hane tai ki kali umlong banyai temen kane kenjat singi ngai ba kala don nagliang kasnong terkhang kila sedang ban repair lane ban marmut malumala andre kato kampat biang te nagliang junga kumur masnong ngasakiru habile bat kile kisnong kiba dei hapok area bat kathan kadong kejungi ni ba ki sem jinjar richa adu kata kamtam lele hagudi bat kine kiba ki longkemi kiba armet banya iso sha ki hospital ni sem long ka simpor lane ka kta si cha ki ma kumnung ipon poi khamkloi namar banya state ngimla te de halor kata gnorim na ka boborom sa sarkar la da long ka bala sumhai ka ban simkhai ban pensuk nang mata jungi ki nong snong ki pisong masa sa ne ka dong bat kathan Haka keteng jong kasnong terkhang jongi. Te nga panpau ka bede bat une surok uba jong kanika pemo waskem ka ba yede dadu da mokalo tu pamlatar ka ba pra kilometer bale suntahi te ni da kalyang kinong snong isem ta kajing ka babun bah habede bat kini ki surok dadu usnam ubala sedang bantri ya kenika surong nomor ladon kita kijing thut akajing lek kijing wan jongi ngin mare sano ban wat ya kita ki jaka ki bakhambyang ban mare ki nongpang ki ba chitom ki ba jenjar hagalek kawan ke jongi te da kaliang jonga kum skitrisna terkhang apan pau kanika por kalong bangi sem kajing sisa namanta jongi uduk usuk jong ngi uta orang li suki na menta ka surok ka ba ngibla ban yo ta ka biang te na menta ka jonga ngakwa he ban ong ngan karpat sa ka department jong ka PWD bakin sobha ban yarap na menta jongi lai bangin pelat ta ka jing denjar ka sitom ka bangin ya ngin yang haman kipor ngi ta kaliang ka snong kumat pau hakmat jong ka sarkar ba ngedon kata ka jing yarap dak mata jingit kli jong ka snong khandian habede bat kini ki jingle bha khandiat dang kita ki bom lak ki kali bantur sa ki snong jongi na ban lek sa ki jaka ke ba nyaha bede ban len chayew chahat ne habede bat ka jingyai lenti jongi hagi babun menta hakan karut te ada kalang chunga ka kerpan bakin sobha ban perkhan namar une surong ngilati ba gade ka PM jesuai nadu mensuai De Souza been residing in Umtarkang for the last 2 years or so. The brothers have been here in this mission for 5 years or plus. I speak on behalf of the people here who endure a lot of hardships because of no proper road. We are involved in 3 villages of Maulaho, Pamlatar and Umtarkang. And we need to travel a lot to these villages in order to work for the people. We are also involved in the schools, but not having a good road has made our mission very difficult, especially for the people, the women and the children, who when they have to visit the hospitals, things have been very, very difficult for them. So just as the people have requested that the concerned authorities come here, visit the place and see the hardships of the people, and they may give in to the request of the people and work on having a good road so that people have less difficulty in order to receive the required places for either for the schooling or for the necessary health facilities. So I, on behalf of the people here, request the concerned authorities to look into the matter and quickly give in to perhaps their request of needing a good road from Maulao to Pamlatar. Thank you.